ka jingieit Jong, kaba shyrkhei kum kalir ngat mu bantau ka Jingrwai Ba Thymmai Shna Burj Khalifa nga Bynta Jongphi Burj Khalifa nga Shna da ka jingieit ka jingphohsniew yung ngabang pinsaya ka jingieit nga labang tao da ka mong kabadong papinsurya pi banjo pya kari Jongphi baroh shilinter Jingiahun kalong kaba shyrkhei nga deulawe uba yinga kanong lim yung ka Thymmai Fikwa Burj Khalifa ngan Shna na Bynta Jongphi da kabor yung nga deu samla batbit ay ngan terwayapi ka kana basay ka jingmut yung bang tulong atri ibriw bakling tam fide Jong nga de Jongphi ka jingphohsniew Jongphi ka de baroh yung Burj Khalifa ngan Shna na jingieit ka jingphohsniew yung ngabang pinsaya ka jingieit nga labang tao da ka mon kabadon papinsurya pi banjo pya kari Jongphi baroh shilinter ka mon Jong filaban Khlem khuskai Burj Khalifa ka deitan ka basdang ka jingphohsniew Jong akan punlong ya ka jingjot babyang